Hello my dear friend bhai jonga saisian biang an mara ip ka jingi thu khana shapang gani ka ei ka bala ja ha kani ka jala ka ye ka jongi ma po jala me khala ya te lingba ka jingdon jong ki we arngut kibrio ki ba kwa ban en kamai da ka basuk ba ong no angni ngam kwa kham da pan pau kamla bangan pan pau kurteng ni no handrei kumba pitip hi ba ka ei ka jingchot ha ka yang ka sam ne ha kano ka kino ki liang baro ru ka jingchot ka wan lingba jong ka ba jong ki bana bar hi te handrei ngam batai phi lingba tang we ubrio tang we lane ka we ula ban penjot ban penpra ban penca buram ru ya ka ne ka jala ba jongi khamtam ha ka ba de kitu ki syukurim bagi wan holy moon chini po sorama te ki kala jano ka jingja ka basnusi kumtu pe kitu ki kenthai ka tu ka kenthai hadu mantar ki dingwat ki patlam tu senrang la lap ya ka met diap ko jong u te kitu ki bahayang ki basam jogi pan ang tei ki keren ben ki ken tho ya sarkar jongi hane ki keren ben yiru wadeu ki police department bakim shimkhia henrei POE sakhi dalak jong ki khmat baro ki social media ba POE ba katno ki police jongi nani ki tristom khamtam ru bat ki nongsong snong bat ki police ki ba fer na kani ke jala ga jongi mo ngam shim dala jer kerteng ne ai te henrei ki la dan bantalem ban ya sanran lang ban ya tristom wat khlem khenchu pleng u slap kal air te hapring ki jingjan jar ki linti ki khoro khoram ru ki la tristom ban penyo ban lap hiru ya kamet ke jong u raja henrei PE ke ai ke baja nda ka met jong u kala poi setei ki la sedang ban kentho ki sedang ban keno ba ka sarkar kam shimkhia ki police kim shimkhia dade ba ki police jongi nane ki shimkhia ya kata kapor ba ma u bu dang im ha kata kapor henrei ngaskwa ban persai hangne khlemda kata mat yong yinu ru kalong ba hato menta mano ban tip ya kata ka ei ka jingja ba shalndet namar kani ka jingwan jokini ki tourist ki bana bar ha kani ka jala ka jongi omde ba ki yo permission na sarkar lane now no brew shmet henrei ki wan hangne lingba ki jingkwa shangkai sobha ka jongki bat ki kwa ban plut por ya kata por ka jongki henrei kimshim layo permission nak sarkar kimshim layo kanu permission ka bamaki ki don chimut shang shasora shadauki national ki jaka hapo mikhalaya henrei ki wan da ka jing sungo bah ka jongki hi da ka mon lai lu jongki hi tenda haba ka charang khat kum kani ka jingja manta pikno pinkan tho ek sarkar pinkan tho ek police bakim tristom henrei kene ka ek baro ka jingkren jongki tu ki bahayeng basam jongki jong u la se ki la bande ki bahayeng ne ki parasnong ki parathauru tu ka jingkren chot khamtam ya ka Meghalaya jongi baki brio po Meghalaya ki de ki brio ki basniu hadu kata henrei ngan matai phi ba katno ki police jongi ki tristom P1 hi shene phim shimla yo jingbet na sarkar phim shimla yo jingbet na government village hi phi book yak scooty ru phi khem dan batip mono phi tip tang kitu ki balaj tu try scooty te nakalyang ka jongi hi nimdon ye ban kren nakalyang ka jonga khamtam ngam don ye ban kren namar ba kini ki jingja hi ki chuja lada ukhasi jongi uja shabar state kham ong no hapo India uja shabar state umdon ni re kata ei ka jingsim khia ka ban ong ban hadu ban ja kat kum uni uput ba ja kini ki barjala ha kane ka chala ka jongi te kham tamru ki wan ha kane ka jala jongi kila tip ba kamai khalia kade ka jala ka ba buon ki riat ki ramo ki lintiru lada phim tip kumno phinya ki long ka janjar hadu ka ta te ki wan nang te sheneru kim shamla yo ya kata permission ka babiang bat ya u local kait nang neru mo ko mak ong no kinong yalam ki bade na kane ka snong ru khamtam na sora kim shim yaki bakin yalam bakin batai ka egelti ba bha makno ko bomha ba chno ka chaka bade bakin lech nu bom lech re ki lech hi la kamon sobha la jong kiwan hi la kamon sobha la jong re menta pat kichim chance pade ya sarkar ba ki brio hangne po jala ka jongi te nga su ong tang kata hi ba ya ki parado parasnam jongi ki badon keleng ki jala po ka ri India hi ki long ki ba husiar nomor ba ngi kum ki brio ngi kum ki yangi khasile ki nyon ben hi kata amde bang kar pension shano jakaru ki brio ki nyon ben ba yangi ki khasi te askwa banong tangata kamtam ki paro prasnam jongi mo bakin husiar haba pidon shabar jong kane ka jala nomor ba nangne shakmat kindon hi ki ban shim kabu te wala kata ru ngamla bangan ong ban 100% kin shim kabu ya kata ka jinglong ka jongi henrei ngasu ong ba ngaskun tu ya phi we pa we ki ba
dan sabar jela wadanga banga kamai kaliru kumni ngami sabar jela nga kamai kat bayu mo ngi tourist driver te angi hap kamai ka bayu mengiru ngilong ki brio ki bak seri nomor ba ngimla batip rupa te yakane ka jingja hi kalong baik e ka jingja ka bang ngimla ban mudur ban ngimla ban perkhat kalong ru ka jingja burom ka bakrau hi wala rede makna ki brio ki ba le ki banang ne ki bana baru ya kata ngimtip kasaki kan sapau hi hadi na buat ada ki ka sarkar ka tristom ya kata te kumta kin rei ka mangi menta ki brio khasi jongi ki pau syak kan tho ba ki de ki brio ki lot pisa ki lot spa mo kitang shui ki brio ba kham ruspa ki bana bar ko nem te lishim kabu no ki rei kata baro ka tang ka jingkren te ngangit ba kini ki ai paro kin om jashu nang ni skmat ha ka ne ka jala ka ba i ka jongi te ai baki bakren kimat kren henry ki bayaro ru ngan thrai kin buan hi te kai ka bangile kan long ka bahan ka ta jongi hi te tang ini hi khubor ba ret jonga te ngaso banai khubli phi paro ki parlok ki ba ye ki bajan ki ba hieng masam bala subscribe ki kane ka channel ka jonga ru te ngam don ni ai ban ong ni phi ngas kwa ban kit bok ki riang phin nang biet nang biang ka kamai ka ji bat phin na ye yo ru kamet ka basat ki baklan gibayi yang gibasem bat uble ndoran kan bat pi hakino kino kilti ba pia jakino kino kilti ba pidon te tangkawe hi ka ba hadu kat kini kijing er ngi skwa ban ong ba ya pi ba iwe pa iwe ma pi shubo ya uble hakmat haswa kano no kijing im hakano no kilti ba pia ne tangi tai kuble shibo no uble